Ka Jingpule ni kita baar ka jen tho jingkan mau ka lenong baar pusau ka dukhat bakhat nyeu hadu ar pusan kala jia bahadin ka jingyam uju hayada ki bakrau batri ka juda kilawan kilangu adam husiem ban usiem mulawat jingmut penban naki kini kila landet ya ka yeng utrai ublei ki apartment jungki bat kilamane ki ashirim bat iki blei thau kumta ka jingbitar kala hiar halor ka juda bat ka Jerusalem na ka daw ka jing boman jungki la kumta ru ula pha iki nang ithu lupa shaki bikin yalam biang eki shautrai kini kila maham eki henry kim patiau setia deu mensie mu blei lawan hausa kriya ukhot ukhon uleng do johiada bat une uyang hakmat upai ba ulaong ublei uong kumne balai ken pipen ken ya hukum utrai na do bakre klemen to ye phi amar ba pilalendet ye utrai mau ulalendet ye phi henry kilai slok penban persya ye badda ka hukum usiem kilalen them ye daki mau ha ka plau ka ying jung utrai kum taus im jehosh sham kan mau shu ya ka jingla sbun ka bauj uje hoya da ku pau se karya ulale ye madula penyapan ban ye khun jung habau ni ula janyam ulaong to try un pe un ai ka put kliang ha ka bakot kata kasnem ki pai perton Syria kilahir thma ye uje hosh kilawan nadu juda bat Jerusalem bat kila penyap iki bakrau batri baro jong ki pai ba bat kila pha ya ka mar clear white jong ki baro shaus im Damascus wala tang khandian ngot ki perton Syria kilawan traula IT hakikti jong ki ya ka kanhun sipai ka bahe sibun namar ba kila landet ya utrai ublei ki kpa tamen jong ki kumta kila ayu jehosh kajing penshutam ka bahong haba kila lengno enda kila pen mensau juri kisakri jung kila isla persya na kabenta kasna mukhun ujeho yada lengdo bat kila penyap ha kajintia jung kum tau layap kila tep ha kanong ba odabet hendrai omdai hapdeng gijing tep jong kisiem kaktien jong utrai ka Jingpule na gospel kat kum Matthews kalanong kabahin riu kadukot baar pusaw hadu lai pusaw omdon bala mensyakri arngut ki kenran un isi ya wei bat un ie ya wei pan ne un syo ha wei bat un kentaj ha wei pan phimla mensyakri bat belei bat spa na kani ka daw ngong hapi wat diaw sipang ka bam ka di ne ka kup kasem haba perkhat hatu ka jing em ka khamkor bania ka jing bam ne hatu ka met ka khamkor bania ka jinphong hapet ye kisem gi baher sodong kim ya bet lemne kim ya ot lemne kim ya lum ha ki thiar kpa jing phi upsai ki hatu phi khamkor ma phi bani kisem mano na phi bala ban penjilan yala karta tang da kaba kuslai shapang jongka ke balai phi kuslai shapang ka kop kasem hapet kumno kitiu khlau ki khi kim trei lemne kim thir andrei ngong hapi bawat usulamon halaka khor ka kriam shamriam itenat wat kat uwei na kine kisentiu teu blei uba penriam ye ulang khlau uba mentau don batla shai la thangno katno lei un sumare phi ki barit chingeng kumta wat diaw da ka bong na ngan yo bam yo di ni yo jan yo nam tanggiru perthai ki anap ye kine ki pa benang jo phi utep pa me phi dan kam ye kine ki to im sngin ng kong ha ki hima mar ka sain dur blei un sa penbiang ye phi ye kine ki baro
to namar kata wat kuslay na kabanta kabalasyay. Naba kabalasyay kan perkhat hi yalade. Kamanta kaladon lagi jong kijing kuslay. Ka gospel jong utray.